Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngan leh phan khleh noh bad u byndi uba im, bad nangta ngan sa khleh lang bad u neilieh. To ngin ïa peit ha kane ka video kumno ngan leh phan khleh bad u byndi im. Nyngkong eh ngan phon ïa kine ki phan artylli kiba la dep saiñ, bad ngan phon ruh san tylli ki sohmynken tyrkhong kiba nga la dep saiñ. Nangta pat ngan sait noh sa ïa kine ki byndi kiba dang i lung. Ynda nga la dep sait ngan kyntait noh ïa uto uba na khlieh bad une uba na tdong jong une u byndi. Hadien kata ngan sa ot dkhot shuwa kumne ïa une u byndi. Ynda nga la dep ot dkhot ïa une u byndi, ngan thep noh ha une u chopper bad ngan shu chop kumne ha une u chopper. Ngi lah ruh ban ot rit rit bha da ka tari, tangba namar ba nga sngewthait ban ot rit da ka tari bad ngam da lah bha ban ot rit bha, ta ka daw nga pyndonkam beit da une u chopper. Hadien ba nga la dep chop rit rit bha kumne ïa une u byndi, ngan khat noh kumne ha kane ka pliang. Ynda u phan uba phon u la long, te ngan khat shuwa kumne ha ka pliang bad ngan sa khñiot pynpra kumne da ka proh. Nangta ynda une u sohmynken tyrkhong ba phon u la long, ngan dung ha u thlong kumne, bad ynda la dep dung ngan sa khat ha ka pliang. Bad ngan pyndonkam uwei u piat bad ngan ot rit bha ïa une u piat ba ngan khleh lang bad u phan. Nangta ngan ai lang bad une u neilieh uba nga dep grind kumba ar shamoit heh ei ei. Nangta ngan ber lang noh sa bad ka mylluh ha une u phan bad ngan khleh bha ïa kine baroh. Te ngi la poi artat ha ba kut jong kane ka video mynta ka sngi, bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun bad khublei shihajar nguh ïa baroh.